Uba Ardent milar basoyomoit, ulong, baka Donkam, yaki kynthei, pan ai tang ka jingieit ba shisha, bat ban burom, ya shynrang, khnang ban skhem, longïing longsem, jong ka jaj ban riu. Yaki neki kentin, uba Ardent ulong, haka jingalang pentian smai, yaki noyalam bat kirkhot, jong ka revolution, yada lakari, balapan long, hamadan he molai put muri shilong. Uba Ardent, haba ai ka jingero, yaki shynrang kasi, kibat reshitom, ban penbit penbiang, ya ki jing Donkam haying hasem ki khun ki kti henrei ha preng ki ne ki jing treshitom la jusha kanno baki shynrang kasi kidai ki baleng krang ki basyolok berkumta terter henrei ulong bahang ne hari kasi om judon ka jing lebeng ya ki kantei khanna ne ki longkami kumta uong ban skhem kalongïing longsem karon kam baka kantei hi kan ai tang ka jing basisha bat burom kabadai kabenta kabakong santam nagamta ki shynrang Kiba skhem bat hantung ngila peni kumno bamangi kum ki rangba ngin hap ban perkhat thmai ban shim me ga jingieit khle ban long omtang kinong pendap kinong penbiang ya ga ying ga sam mi gi khon ki ti re ban long ru kinong penya kiba kloi ban sneng ban kraw ban hikai ya ki khon gi jingi ha ka lenti ka bangi kwa ha ka lenti ka badai lagalong ha ka jinglong tipriu tiplay lagalong ha ka akor ko buram lagalong ha ka jing treshitam lagalong ha ka jing it ya ka jaiman riu ngin hikai kai ni ki khon ki jingi bakin yo ya ki ni ki jing hikai ki ba kodor nrei ka ei ka bangi chi asno balingi tlot kum ka jaiman riu kolong ba ka kamram teng teng ka jingi kum ukpa ukli jong ka ying ni sno ka dei tang bangin ai pisa bagin thi jan ai pisa nam ta ka bam ai pisa ban bu school nrei ban hikai ban sneng ban pen ya ban pen be ki khon ni sno kam dei ka kamram ka ji ta ka daw la dengila nang shisha ban sedang thamai nado kani ka sngi ka bamata ha ka rukom perkhat ka ba thamai ngin yo ken ye ka longïing longsem ka ba khlan ba ka longïing longsem ka badon ye ka jing sno thu jingmut la don ki ba pen sngo hanga balai ba Ardent phim kren pat ye ka ikhtiar jingi ki longkme ngai ong ye ki shwa ba ka ri India kan tip ye ka taka women empowerment ngi hang ni ngip judon ga jingle ben ye ki kynthei ki khna lani ki longkme nrei ka ek ba Donkam ka long ba ki longkme khasi ji ki Donkam tang ka wei ban ai ngi ki rangba panai ka jingieit ka shisha ba ka buram ka bangi de ban yo hang ta ken ni la ban yo ye ka longïing ka longsem ka skhem ka jingi sno thu jingmot nga Ukraine mo nga thrai ple i ki tu ki clip sakini ki sngi kle ya ba mo ba kren shapang shynrang khasi namar nga shi sno bala Ukraine be tange ka dur ka dar ka ba sniu yo shynrang khasi la ka perthai bro ka wei kala shutip yo taw shynrang khasi ubaling krang la shynrang khasi imat bu shisho lok be ubu shubu aj be ima ubam tip kam tip jam ndai ki klet pat yo shynrang khasi uba bon uba trishtom ban pendap ye ka yeng ka sem uba bon uba penhe ye ki khon ki ti uba trishtom uba mis ap mis ar namar kata daw ngala penpau ya ke ei ke jing sha bat nga sngotenat bagani kala ra ya ke jing snow jing samla shynrang ka dei ka baong ba Ardent bat kani kala ai haki ya kata ka mensim juga jingieit kli bangin trei kum kita ke shynrang ka badan kam kalong kumai tu long kemi ngam dak kan mau keteng ka balami ke social media yong ka dei ka baong ba Ardent ki shynrang khasi jingi ki Donkam tang ka jingieit bat ka buram nangi ki kynthei kasi kem kwa palat ya kata bakata ka de ke jing shisha ka bakrau ngala Ukraine ha ka por bangai lap election menchwa nga Ukraine ki longkme namar nga de ubriu ba sotnat ban kren persha ye ke jing sniu jong ka kiat nga kren ru kumno be ki longkme ki nang ban buram ki pagi ko na ye ngong pech se teng teng phi ki kme la da phikre ni tang tiak phi uni shynrang kasi jingi rang ba kasi jing te briu te teng teng lawan ukpa na lum la thai lawan na parmau la sho mau bro si lawan na lum la po ka lum bro si da poi hieng wa kan ni ka kemi pe tv pen pen nang bam jam hen tu ngadang itna de kan ka film teng teng ka tien ka ba khor kumni shukumni mo yo ski perlok sipai trilang kum ka tu ka lok jong me te me pan hanga ngala het long ba aiding mi ki jingi por reng ong lada phi nang kum kalong kme lada phi ibu ni pa ju phi lawan na lum na ka jakarep la ni na ka jakati parma phi ong ni pa pi wa phi lawan ni phi ter khong da ni beli phi apu bun nur plat nek pa chong tu pa phin sum shwa ni phin bam ja shwa ka pa o phin bam ja ngal ai no de thet ngong la shai upu ar shai ka bu um ta ka singiru kata ka di ke jinglong ka jingi la reng yo tang khindia ka tin it
Lan ngi otang kindiat ka buram na kilong kami katakan kadai ka ikter kaba kilong kami jingi idon kam ban penun kam kumnu ban penuan durbha ya ka longïing long sem. Ni kwa namar kataraw ban tei pat ya ka jat bridging da ka bangis dang na kilong yeng long sem ka jingi.